Kajing puli na kitab baningkong Samuel. Kalau nong bakhat riu, edukot ke baningkong, riu du nyo bat sipo du bakhat lai. Ha gitu kisngi, utrai long Samuel, pendap yala karing, dak peniang. Bat kileng, ngan pa IP show jese, unong Bethlehem. Namar ngalajian nak bantai yala di, yus iem na pedengki kun jong u. Habau Samuel lapoi, lui iyo Eliab bat ulah perkan da shisha ubala pensle jong utrai don nakamat jong u Henry utrai laong hau Samuel bat pa ya kadur kadar jong u la ne ya kajing jrong karnyang jong u namar ngalakan tayu u nawa utrai umpej kembab pej ubriu pej tangi kadur kabasabar Henry utrai ulah upej ya kador nut kum tau jesi ulah pha nhiều ngot na ki khôn trong u banya ya khamat Samuel reun Samuel u laong hau Jesse utraim sem la jet ikini hang tau Samuel laong yo Jesse hato baro ki khôn trong phi ki don hang ni teu la jubam dang sa so bakhat du Henry hakmi udang ablang kum tau Samuel laong hau Jesse phakot bo unwan namar ngenom ya shong ban bam hadu bo undawan hang ni tu la phak khod yu bot la penrong yu shapo uneu la long basau kerang ula don ki khmat ki bai tenan madu la long babha briu maru trai la ong yeng penslei u namar udeu ni kum tahu Samuel la shim ya kareng pniang bot la penslei u apdeng kin men chu padu men sim jong trai la her krai halo dabet nadu kata kasngi kaktien jong trai kasam baar pulai utrai ulong unong syarai jonga omdoni e bangan kerdu utrai ulong unong syarai jonga omdoni e bangan kerdu kiba pengan bat kiba jerngam kideleng ni hakiba ula penjat hajanga harut ki umbajai uyalam yanga upen klanya kamen siem jonga utrai ulong unong syarai jonga omdoni e bangan kerdu uyalam yanga haklenti badai nakabenta ka kerteng jong wat langadai banya ya ka them jong ka sarngiu ka jingyam ngam tieng jingma namar medon bat nga uding du jong me bat uding sarai jong me kin pensengan ya nga trai long nong sarai jong nga omdon ni yai bangan kerdu melapan kre jingba me nga kamat kinong shun jong nga me pensle ka khli jong nga dak peniang kakuri jonga kaslei utrai ulong unong sarai jonga omdani e bangan kerdu shisha kajing ba ber kajing snei kin bod yanga paro silinter kajing em jonga ha kajing em jong utrai hi ngan shong silinter kisingi klem kun utrai ulong unong sarai jonga omdani e bangan kerdu kajing pulian ka sitiu Paulus baku cheki Kristan ha Ephesus kalenong kabasan kadukot pra do bakhat sau ku para ladon kapor haba phila long kajing tum Henry menta philong kajing shai hau trai tenyuma to iem kum ki khon kajing shai namar yo so kajing shai la shem habaro kababa kabahok bat kabashisha Pato persang bantep ya kata kapapen subhay utray wade sim banta hakikam bom siso jong kajingdum Henry penpau tengkreng yaki penban kalong kabas ngole rany wat ban yalam yaki ba kini kibriu kile hari Henry haba ka lapen pau tengkreng da kajing syai kakalong kabapau namar kata kabapau kalong kajing syai day nakane kadaw balaong kijot piu bayo thia bat mi no nakajingyam bat ukris un sa jing sha ye pi kaktien jong utrai kajing pulena gospel bakut kat ko muyo anes kalanong ka bakandai kadkhot ka baningkong adu basaw huway
hakata kapor kat bau jisu dang ya ulai iyo wei briu bamat la na du dang kha jisen ran chung gila kaliu kono hikai mana bala le pop uni briu na ki kmi ki khapa chung wala kha malai jisu la jubam kham sham dei bo ne briu la le pop la ne ki kmi ki khapa chung henrei ben pan pau ki ka mu blei hau ni dei bania yatrei ki kam jong ta bala phlai nga kat ba dang don kasngi kamiet kan kanangwan habam don bala menteri kat ba ngadon ngadang don ha ka perthei ngalong ka jingsha jong ka perthei kat ba udang ong ya kani ula bia akndeu bola penlong keti dak ta ko bia nang ta ula ta ya ka khmat utau briu dak ta keti bol ong hu kilik ptha yala ka khmat ha ka pung silom kane ka keteng kamut balapha kumta tau briu la lek la sai ya ka khmat ruan phai bol i ki paramarjan chung bat ki briu ki baju i ya kum unong krong bro sikata ki laya kali dei mo uneu briu balaju song pat krong don ki baong udei ken henrei ki wei pat ki laong dei usu i kum mau kum tau briu hiu laong dei manga ken kila kali kum no la pen pe i khmat jong phi la jubam briu bakarteng jisu la khlek ti ula ta ya ka ki khmat jonga mod laong hanga ki silom bat tai khmat jong phi kum tang la le bat maria sa ngalai i tigile kli ha don ula jubam ngam tem kile lam chi parisi yu tau briu ba mat la man chuwa te kala long ka singi saban abau jisu lak ula khle e kata ka kti bol lo pen pe i khmat u tau briu kum ta ki parisi kila kli biang yu ba kum no ula ban yu i bar ulai ya tho aki ula ta e ka khmat jonga da ka kti ngala thai la ka khmat bat ngala la ban yu i kato kaningot ki parisi kilong neu briu long nau blei namar ba rakhe ka sabat kiwei pat kilong kumno ken briu bolong unong pop ula ban pen i ki dak kishin kat kini hang tala don ka jinge pa ya preng jungki kumta kila kali biang yu tau briu ba matla phi pat phi ong kumno shphang jungu nama ula pen pen yi khmat jung phi ula jubam ulong unong e thul pa kiju kim shem langet bo lama la bro shikata bat bom ula bani i menta tat adu bakila khot ikidi kimi pa jong tau briu blala bani i bat kila to ket naki hatu neu de khun jong phi yo ba phi ong bala kha mat la tikum no pan ula bani i menta ikimi pa jong ukila jupa ite bo de khun jingi ban ite bala kha mat la u andre yem tep kumno kalaja bola banu i menta ban ngim tep ro mano malapan pe i khmat jungu kili hi ya ula biang karta i unya thu hi shapang yeladi kimi pa jungu kila ong kumni namar ba ki shapti nge kiju na ba kiju kila ya su bod lupa bat na daw no on phla bo jisu long kres un shabe na kasinakok nakata daw ki kimi pa jungu kila ong ula biang karta to kali hi yu sa sisin kila khot yu tau briu bala kha man la bat kila ong ha ai burom yu blei ni tep bo neu briu ulong unong pam tau briu la jubam ngam tep la daw dei unong pam kawai nga tep la ngalaman la man tapan ngalai i kila kali yu ula le ayu ep kumno ula pen pe i khmat jumpi te ula juba beki ngala deb i thu ep ba phim ko asngam te balei pat phi kwa bani sngo biang hato phi ru phi kwa ban long ki sanran chung te kila tem la tlai bat kila ong me ken usun ran chung ngite ngilong ki sanran chung moses ngite boblei la kren ha moses henry yo neu briu nyem tep wan nang no uwan utau briu la jubam kata ken ka ba phla phim tep nang no wan henry la pen pe i khmat chunga ngite boblei sha skor ki nong pop henry la daw no mane yo blei pat ule ya ka mon chung ublei sha skor u ngadu basdang ka parthei pat jubna
bala don manu bala pen igi khmat jong brio bala kha matla la daw neu brio umlong nau blei enom la banle ei hiru em kila jubab kalaya u la khaya me shirniang ha kapom ban me la persang ban hikayengi bat kila shop yu shabar jisu le sngew kila shop yu shabar mat habaw la lap ye ya u ong pinget hau khunu brio utau brio la chupam udeu ei ko kenran bangandop ngej yo hau jisu la ong hau pila ban yu mat udei utau bakren hapi menta tau brio la ong ngangej ko trai mat ulamani yu jisu la ong nakabenta ka jing bisar ngalawan sakani ka perthai begitu kibom yoi kindup yoi mat gitu kiba yoi kindup matla ki parisi kible donan hajan jong u kili sngew yakani bat kila kali u te mangiru ni matla ujisu la jubab banda phi matla phinom kit pop ei hendai namar ba phi ong yoi ka pop jong phi ka sa ka gospel jong trai